Kabatrang ban lebha ni yarap iki parabriu kamensiam kamsuk ban susong bat hun tang malabiang niladi. Kini kelawan ja hakawi kelong kami nak tain reward. Hakbang ngila yo ya kalat banyak kendo markmat banyak khana bat tip ya kejing angnot jong kakong ni kaye arena nyauta kaban sa aireng ru hak ni kejing jiet ya ekonomi khmat syaka yang darbar thawai ka Khas Autonomous District Council shan kaban salong mentau senam arajar arsan. Kindiat Jepang kini kelong kami kaye arena nyauta kadika khon jong kakong lasuban nyauta bat ba musta renga uba shirham haka politics haki por baladep haringkat kejingnya board berupa less than one sweat balak klat no. Kaye arena kiyedon khat arngot sipara bat kadai ke bahe nak sipara haringkat sangot ki khon. Barki yashong yasa haka senong majai yang ke East Khas Hills District kadai ru kalong kemi ke belamat di kejing e jingkerdu haka yang kesem kabakit baba bat ke batrish dom ban kiu haka jingim. Wala kadanglong kum kariu pat ba ki kam yarap kila pau ling ba ki kam jengka. Bakentup ya kejingirap ya kibasyam jing'e hak por lockdown ka klam COVID-19 banyak penpoi ya kimarbam nang ta ban plilat ban yok kamai lang nakba pelut na ladi ban sna ya kesrok hakawe ke benta jong kesnong da kejing berkhat ru banam syu ai da kelenti ke basuk ya kepisa handai dei ban trei ban kata hakba makaru kelai snok tilang banyak trei bat kila la ban pendap hapo saubna ya kani kesrok nang ta kejing no senyang ru kendiat ya keserok skul hakathan kaba kawai kolong kami kelak seng da kejing temu banyarap igi kena hakapuli puthi kakong arena nyauta kadai keblaya khunru ya election MLA na kaseng BJP house nam arajar arpulai na kasila constituency bat kala syarem no hau kertong ke UDP uba belajit wat hadir kejing syarem kelak pau baka mensim ban kentiu ya kathan ki kon samla bat kebedan kam kejing rap kam simla du handai kan ya chakmat kem jing artetin ni ting bat don bet ya kathong ban sayok khet bet yu so ubatiang kabla pelong ya ka ringkat kejingnya penbet na kayeng kesem ban mi no na kaseng BJP marsendep election klem penyeso syakando kanu parti banyak kun kum kariu simat hakani election MDC kala pensyairu bakam don kejing penyeso nirung syaka parti NPP kumbala subna handai karai kluj banyak kun kum kariu simat bat hakani ka kenti kala jit ya ka syap jong kasngi kum kejing e daw ringiu ban job hakani election bat ka buru hakjing jit kluj mesim ki pajba kumbalong menta kiseng san perthei ki banyashi menta hakani election naga shila constituency kilong ka UDP NPP Congress VPP khnam bat independent kabanlong ru kejing khun kaban songshit bat itanat bha namar ki bayabiang la kabor bat kejing nang chiktip mga ide ita ikong erina nyota ang atharai baro ki itho hi nagathan chala lani nakawai ka rikhasi bi jengi kaba ngijuya kendu kilok kejo te mga ngade ke bakun bahedo jong i ba musta bana shinong sobar badai hapo bahap hapo ka chala constituency te nyadon khadar ngut chipara ngade ke bahedo ngade ke bakit ke baba ai kayeng ke bakiju khon i kaye te kaktinwar jongi kita kaye te bat ngade ka kemi jong kisang hut ki khun bat ngadon ya ka thong ha ka jingem jonga ba ngan trestom daladi pangan kentiu ya ka jing kasem ha ka apil jong arong alapen mi ka jing sadut ya ka than kita gade ka wei kamat ba kong san jonga kom kanong song snong ha ka ni ka syala hau ar hajar ar pulai ngalapen ngala ai kata ga jing IT ya ladi hau paj ba akasyalahi kum kanong song snong nga sadut gini kathan bangi dagi pop nem ngim yo ya kata ka jing wanra ya ka jingkela hagani kathan ka jongi bat kum juru kani kathan jongi ka badap ka ba pahu pahai rai mentanga i kanang mi ki we kisngi kadang long ka than ka ba kerdu kam kalong kathan ka ba jenjar ha kalet kawan kalong kathan ka ba mi lasai ka sngi ki khun samla jongi ya kani ka jing bam ya teli kajing ya umsnam te ngas ngaudei bhaban simbenta hakani ka election ka pamenta ka MDC bat kum juru kajing ya aimen sim hi kinong kersyan ki aimen sim nga bangam dei ban syong ngade ban mi kum kata ka long kemi na kathan ka basung thu bha ya kata ka jaj ben riu ka basung thu bha ya ka kur ka jaj ka basung thu bha ban pen KM ya ki an ki baklan jong snong di thau ngakwa hi ban pensyai lor kani ka phangru kani ka mat bakong san ya ki pai ba jong ka syala bat ya ka state hi brok away ngalami ya ka BJP mas dab hi election ngas ngau ba
ka BJP hi hapo Meghalaya ka khamsitom bat ka weiru kalong ki pajba hiru kimla ban pediang ka wei kalong ba ka seng ka bahe andre kalong ba ya ki kristan lani ka khamsitom hi yangi ki nong Meghalaya ban pediang ya ka seng BJP ba ngasngau ba ka jing mi jongai ka BJP ro om ba ngapet ya ka seng ni kanu ka de ka rai bat ka jing mon jongai simet bangan mi no nakani ka parti bangan longkum ka brio ka bayat kelut ban yat naman tau pajba i re jing sisai ai kam bangala tre ngam kwa hiken pan pau re i ai jing le jongai ya kani ka than ka dong namar ka baningkong bang i pala de ka sinong la jong ngasong sarong bangami na hima soban ngakwa hi ban kentiu ka sinong ban pen inuk sa ya kiwei bala ublei ula kerku ya pi ban pendap penbiang ka yeng to IT lem kan ya ki pajba ru bakin wan ra ya ka jong ka jing syongsuk ka jing syong sengan bat ka wei ru ban wan ra ya kata ka mati ban pen iu pajba bala dangan don kendiat tolong lem ki ba ai sen yang ya ka sinong ka thau ita ide i jing le sobha nga ya ka sinong bat kani ngalale om ba ngalang don hapo ka parti dan ni ngadon hapo ka politics kani ngale ka por bawan covid aku tu ka por ki don ki briu keleng saudong kim yo kam yo jam ki wan ut yang ki wan nam yang ngi nyale tengah perkhat hai tai jing perkhat jonga ban chu ai da ka khlem jau sep asko kam snodei tengah ongi ki tong nya trish tomlang tengah i don kam ye ini surok ban repair ban sna na mentagi pajba nong chong snong jong kani ka than bat kong ju hiru ya ki pajba ki bayat lentin dang ni tengi shna di bor jing kelut men sim jonga bat ke jing ya it bat ki nong trei bela ni sudah bela kada bat isulong la kalong te hawan ngai khublei kitu ki nong trei shit reh bang tu por bang trei sitom lang bat dangan dala diru ngara ki mau ria banya trei lang bat ki ban pelut por lang bat ki hak tu por covid ti pisau thu hi imdon jakalet imdon jakawan te ngasngo ba ngasong tenat ya kata ka jing pelek jing mut jonga ya ka kam bah jong ka snong kumbayalap kana ibala bam kuai ha dua jok blei ikong dutiful imli iba lakerpat yang tu kapor ba isitom ha ikepat yang iong ba ublei ula kerku ya pi te nakaliang jonga kum ka trai snong ba pinyarap lem ban donit ya ita ilinti school tengaru ngasngo dei ban sim benta kata na benta ita i badai i trai snong ibal ala ban le na menta kani ka thong ka gani ka dong ka than ba inwan ra ya ka jingnang jing start na menta ka lawei ba phnai jong kani ka dong ka than tenga sngo komen bat ngasngo pediang buram ye ita jing terwajong i te ngasina de jing i ji de ka jing ya buram mar keliang prasinong prathan tenga sngo dei sisa ban sim menta bat i ba ngangej ba iru ila kerku kerdo hi nga ba ngaya ja kanu kanu kalenting anum yo ya ka jing lani ban kentiu ki khun lani ba in kerku kerdo ya ka yeng ka sem jonga banganang pahu pahai hakabai dei berkani ke MDC election ngan sim kendiat ya ka por jong pi bangan yathu ya ka jing stang jonga bangan ya yang ni hakatu ka por masmi na ka BJP ngiami rengka ba iba Himalaya sang peliang ngiami tan mar iru ide iwei i riurang ba iba lami bala pau ba bat ka ka jing buddian jonga i kalong banga ngadei na ka thain diwar mai lala ban kentiu dor ya usensa kadai ke jigir ku ke bakrau na mentangi kinong rep tingi lai kami lenti ba ngalami na ka po ka BJP tingi yadan bat i ngiyalong ngiya bahang ngiya miat kum siyeng sisem te hakatu ka por kalawan no ka jing penios ngo nakaliang jung i ba insami ilesi insami kumutau MP tengaru ngasngau dei ban simenta bat i ngalet ken ngalet bod ye i ngaong tong nyarap kan bala ndrei ndang la ya lenti bat i ilarung NPP no te dei larung NPP hang ta ngala ap khmi lenti ba le se kata ka jing khmi lenti jongi ya UMP ubanang bastat ubala ban kiran hapo Delhi ubala ban wan ra ka jing mentoy jong ki paj ba bola ban wan ra kata ka state jongi da ka jing kala ndrei kalong la e yanga ba ngas ngau rem ha tu ko por ba ngajing ni buat jongai i ba ka nakaliang ke NPP iklam yo ya kata ka thong kom utau MP tengaru ngas ngau ba ngandon baka parti ngalai ilod ikijiyal lenti jonga ngas ngau ba iman ba ngandon baka parti kan long tang ita inyang ko ngo lani ita inong penbud dien ka bompoy ya ka thong jong ta ka jing angnut jong no te ha kata ko por pa de ngasim no karai bangan long no ka briu simet te ke ka jing simra jonga bangan yang haka lenti haka nongrim jong ka ta ka seng simet kadai ka
bang nilai pan klan ka bon na yek kayo ka jing ku ko do na ki kun ki ti ki ai men sim ki kun ki ti ki ai men sim ki para ki ai men sim ki nong kristian ki ong ye phim dai ban syong pi don ka ta ka nong dem ka ba khlanya phi ba phin mi shakmat na menta ka ni ka shela pan ra ye ka ta ka jing thamai na mar ka shela ngila don kam shisha ban pen thamai na nakapor siya kapor ngi iba hakani ka konsumsi jung ngi iba mdon chiu manu ngi iba kadon betang ka UDP tengah ngoba ka UDP kila yo MLA hendrei hakani ka MDC te ngas ngoba ya bangadei ban wanra e kata ka jing thamai namar ka jing thamai ka de ka jing ya teli ladang ya teli nginyo kata ka jing thamai bat ka thong jonga bangan kentiu chuai ala ki jong bat ka thong jonga ka banga ka ba angnut e ka de ban pen khlani ki bor snong ban laj na kata ki jingwan poi ki nong wei bakin long trai haka jaka haka puta ka jongi haka khayi ka pateng lani haka nu ka kenti ka ba nganda don haka thong kum ka MDC ngan benia shoi kita ki ba don kam e namar ka jaka ka puta ka de ka yeng sa ne jonga jong phi kham tam ngi don hapo ka kendit ban riu ban pen scam ban pen e ka ni ngaham ban mi haka ne ka MDC kum ka ye ka pami na kata ka hima ka ilaka sobar nga ai ku belai sabaro bang ya kan mau ia pisa ka ye bang ya shim khe pisa ka ye kum kata ka breu ka pami na ka hima sobar ka bang wanra sakanam ka burom bang ya kan teu gi lagi jong bang wanra is kata ka konsumsi ka bahim na ka bahim tam khanang ba ubloi tra kan rat ka khu ko do usapiro da ka jing paho pahai ha ka koj ka khie ha ka no ka liengแต่ก็เยอะจึงแอบกินหน่อยตั้งจึงกระปาดบัสเดียนะพี่กินน้องช่องชนองจองกระสอบบาดบัดบารอกระเวกเชลาบาดกันนี่ก็จึงไอคุบเลยระสบารอมันกีตากีคุณค่ากียาค่ากีปารลอกกีประโยชน์บางงานกีบหาบปอกะหิมาสอบบาดบัดกุมยุรบารอกระเวกะเชลาคอนเฟรนซีกับบักขปายงานมันเตียนเด็กตินชนองสอบบาดกันนี่ก็ตินชนองสอบบาดลองกับตินกับบานากีตินนากีท้ายวานลองกับตินกับบังบัดกับเที่ยงต่ำแต่ตั้งกินนี่กินตีนให้คุมเลยชิบุนคุมเลยเชียร์จังกู